Ka Raid Mylliem, ka Hima Mylliem ka khot sngewbha ïa ki paidbah ban wan sakhi lang ïa ka jingleh niam ka Raid Mylliem, ka Hima Mylliem ha Ïewduh ha ka 4 tarik Nohprah 2025 kata lashai ka sngi. U Bah Deming Nongkhlaw haba kren ha ki lad pathai khubor u la ong ba ka jingleh niam ha Ïewduh jong u Lyngdoh ka Raid Mylliem ryngkat ki san kur 11 kur kaba la buh da u Lyngdoh kan sdang ha ka por 9 baje ha khlieh Ïewduh bad ha basa Tympew. Ha kane ka sngi ki dukan kin khang tang kiba na khlieh Ïew, basa Wait, Mohkhiew, ki dukan ba die kot ter ter haduh ka basa Tympew. Lait noh kiba hajan ka Motphran kin ym don ka jingkhang dukan ha kane ka sngi. Kawei dei ba kane ka jingleh niam hangne hapoh Ïewduh. Te dei ka ba ka jingleh niam jong u Lyngdoh ka Raid Mylliem ha ryngkat ki san kur 11 kur. Te ngin pynlong, u Lyngdoh u la buh ïa ka tarik, ngin pynlong ha ka 4 tarik jong u bnai 12 2025. Ka por kaban pynleh ïa ka niam ruh ngin sdang por 9 baje hangne hapoh khlieh Ïew. Bad la dep lane khlieh Ïew ka jingleh niam, ngin sa ïaid pat hangthie hapoh basa Tympew. Hangthie ngi hap ban pyndep ïa ka leh niam. Hadien ba la dep hangthie ngin sa wan biang shane shapoh khlieh Ïew. Da shong katto katne por shong kai hangne. Hadien pat la mih biang lane ngin leit shad pynkmen pat hangthie hapoh basa Tympew. Shad hi hapoh pdeng Ïew ka kjat Ïew. Ki thaw te ngi shim beit ki khun ki hajar jong ka raid. Ki khun ki hajar kiba don ha kane ka bri Hynñiewskum Hynñiewtrep ki wan ban sakhi lang ka long kaba la biang palat, kaba la sngewtynnat palat na ka liang jong u Lyngdoh pdiang, u sngewtynnat, ym don ka jing kano kano ka jingpyrshah ïa ki haba ki wan ban sakhi lang ha ka leh niam ha kata ka 4 tarik bnai 12 2025. 9 baje mynstep. Haduh katno baje? La ban ong ban kut. Haduh ban ka, kan kut ïa haduh ka shad ka poi hi kumta lai shiteng lane saw duna. Ne mynta sa la ka liang jong ngi te ngi shu buh ïa ka jingkyrpad ïa ki khun ki hajar jong ka Raid Mylliem bad kumjuh ïa ki khun ki hajar jong kane ka Ri Khasi Jaiñtia. Lada ki kwah ban wan sakhi lang ha kata ka sngi, ngi kyrpad ïa ba ma ki kin wan ban ïa sakhi lang na ka bynta ban iphuh iphieng ha ba ïadei bad ka leh niam hangne hapoh Ïewduh. Ita hi ita. Ka jingpynsngew ka jong nga hangne i por, la ka liang jong ngi ngi don lang hi bad u Lyngdoh hangne ha syndah. Tang ba u Lyngdoh i ong ym shym ban pynpyrsha ban pynsngew ïa phi. Namar ka long kawei ka juh, kawei ka jingmut, kawei ka jingpyrkhat. Ngi don lang bad u Lyngdoh na ka bynta kata ka kam leh niam hangne hapoh Ïewduh. Te ïoh i don ma ino ino i khun i hajar iba ïa sngewdiaw ba khlem pynpaw da ka kyntien u Lyngdoh jong ka Raid Mylliem, ïoh i ong ba i khlem pynpaw u Lyngdoh sa kam dei. Namar ba u Lyngdoh ngi ïa don lang ha syndah, ngi ïa beit lang ïa ka jingmut jingpyrkhat kawei ka bit kawei ka bor. Na ka bynta ka jingkyrpad ka jong nga ha ine i por ha kaba ïadei bad ka 4 tarik ban ïa wan ban sakhi lang ki khun ki hajar jong kane ka Ri Khasi Jaiñtia, kumjuh ki khun ki hajar jong ka Raid Mylliem kaba hap ha ka Hima Mylliem. Ngi shu kyrpad lang ba kin wan ban sakhi lang ha kata ka sngi 4 tarik na ka bynta ka leh niam hangne hapoh Ïewduh, kaban sdang lane hapoh khlieh Ïewduh bad ngin pynkut ïa ka leh niam hapoh kjat Ïewduh. Khang ïew ïa ngi leh kren kine ki nongshad kum ki pulit jong Hima Mylliem. Ba dei khang ïa kine ki dukan ngin khang beit tang ne hapoh khlieh Ïew, ngi leh surok mynne ngin khang tang ne khlieh Ïew, ter ter lynti lynti la leit ne basa ka Wait, basa Mohkhiew, basa Kot, basa Khiew Bithie, haduh ban da poi hapoh basa Tympew. Kin khang tang kita. Kito kin plie la jong ka jingplie dukan jong ki. Kin plie la ka sngi, kin plie beit. Te ngi tang ine hi bynta ba ngin dei ban ïaid lane hapoh khlieh Ïew shaduh basa Tympew, kita te ki dei ban ïaid. Shi jong ka pulit syiem ne, ngi dei ban long.